Ka Village Defense Party jo ka shnong Pyndengumïong mairang ka khot ngom hai ki pat ba sha ka Fete ka ban salong ka hanyo wat Tarik Lber ar ja pusau hamadan dom mau lum Pyndengumïong ha ka ba andan bunjai ki jingale kai ki ban ngom hai ki pat ba ha ka hanyo Tarik Lber ar ja pusau dolor ki babun ki jingale kai kan don ru ka jingador masi pat na pedeng ki masi ki ban wan ban yishim minta ha ka diga sngi ki masi ki ba khampau ki kenthop ki Skoit na thli But Rawat na Jaiñtia ha ka bagini ki masi kin hapru banyak khun bersha uwe ya uwe but ha ka po prabaje janmet pat on pin ipat ba ya ka phlem khasi ka buker teng karai ha ka sngi ka babot ka Tarik Lber ar ja pusau dolor ki babon ki jigele kai kan don biang ka jigador masi but ha ka ni ka sngi ki masi ki ba khampau ki kinthop Ïong Thadan but Ïong na Jaiñtia ha ka bagini kin ha banyak khun bersha uwe ya uwe Shushu ha ka diga sngi kan don ru ka lucky draw ha ka ba ka khusnam ka long kumni first prize shilak tingka second prize sanpocha tingka third prize arpawaja tingka but ndrutuli consolation prize marsan hajar tingka but ha ka por prawaja janmet on pidi pat ba ya ka phlem khasi ka buker teng ka jok